Wat la da ka dei ba kane ka jingtih ïa ka surok ban ïaid ban ïeng ki paidbah. Hynrei namar ka jingleh khlem akor palat jong u kontraktor uba shna ïa katei ka surok uba kyrteng u Atum Zum Zum, ka la wanrah ka jingeh kaba khraw bad khamtam eh ka jingbitar ïa ki trai jaka ha kaba katei ka surok ka ïaid. Trai jong kane ka jaka u Bah Barson Suting bad i Kong Riwar Nangwa ki la pynpaw ka jingbitar bad ki la dawa ba une u kontraktor u dei ban sangeh shuwa ka jingtrei ïa kane ka surok namar ka la pynjot palat ïa ka jaka jong ki. Kane ka jingtih surok ka dei ha ka shnong Jojwa Narnong kaba hap ha ki thaiñ Byrnihat. Halor ka jingleh khlem akor jong une u kontraktor, na ka liang jong ka seng HITO Byrnihat area ka la pynpaw ka jingpyrshah bad ka la dawa ba une u kontraktor u dei ban sangeh shuwa ïa kane ka jingtrei bad ryngkat ka buh ka jingmaham ïa u ba u dei ban sangeh shuwa ïa kane ka jingtrei. Ha kajuh ka por, na ka liang jong ka seng, ha ka 11 tarik mynta u bnai, ka la ai ruh da ka jingthoh sha u Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District ba u dei ban peit ban tuklar ïa kane ka jingleh khlem akor jong une u kontraktor. Tih bad ka jingngam kane ka surok, na ka liang jong nga, nga pynpaw ka jingpyrshah bad ka jingbitar halor ka jingtih bad ka jingngam shaba palat ïa kane ka surok kaba la ktah ïa ki jaka ki jong ngi kaba la twa man la ki snem. Na ka daw jong kane ka jingpyngam palat ïa kane ka surok, ka buh jingmar wat ki ïing jong ngi kiba don ha syndah jong kane ka jingtih. Te na ka liang jong ngi trai jaka ba shah ktah, ngi dawa ba une u trai ba tih ïa kane ka khyndew bad kane ka surok u dei ban kynroh ïa kane ka bynta kaba shah ktah na kane ka jingtih ïa kane ka khyndew. Na ka liang ma nga, nga ruh em ka don ka ïing nga hajan kynroh nangne surok. Te da u nang pyngam shuh shuh ka ïing jong nga, ka kynroh jong nga ruh kan hap bad ka ïing jong nga ka don jingma. Te nga sngew ba Te na ka liang ma nga ruh nga don ka ïing hangne ha rud surok. Te nga leh. Te na ka liang ma nga ruh kum ka trai jaka nga don ka ïing hangne ha rud kane ka kynroh ka surok. Te lada une u nongpyntrei hangne u pyngam, u dang pyngam shuh shuh te ka ïing ka jong nga kan hap kein, ka kynroh jong nga ruh la i ma noh mynshuwa. Ka jaka jong nga hangne ha rud surok ka long, ka dang long irben, dang i shong shngaiñ. Hynrei mynta pat katba ki nang kiew ki nang hiar ki ïaid khyndiat pa khyndiat ka nang hap, mynta ka la stang, nga i kumba la, kumba kan hap noh kein. Te na ka liang jong nga nga kyrpad ba ïa une u dkhar uba tih hangne ba u dei ban kynroh bad ba un leh bha kein ïa kane ka rud jaka ka jong ngi nangne. To da biang. Ngi na ka liang seng HITO, mynta ka 20 tarik bnai ba hynñiew ngi la wan peit shisien ïa kane ka jaka. Ba kumba ngi la ujor sha DC hynrei pat shipor ka la khang, mynta pat ki la tih shi tih biang, ngi la ngam shi ngam biang. Haduh katta pynthut ïa ki nongleit nongwan kiba ïaid shaneng, ba don shnong ban trei ba ktah shatei ban kit jingkit, kim lah shuh. Ka surok ka mong shuh, ka la thliew. Ki tih ïa surok kumba ki tih nala, kumba ki tih ksiar. Kam dei shuh kata ka surok la im parmaw. Ne na ka liang jong ngi, ngi kyntu ïa une u Atom Jhunjhunwala ba u dei ban shna noh ïa ine i kynroh ba la pynjot baroh. Ka la ktah, peit, nong shano shato ruh la ktah lut. Te na ka liang jong ngi te ngi pynrem jur bad ngi pyrshah ba lada um ngeit, um ngeit ïa kane ka khubor, ngi mynstep kum na ka seng ngin leh da ka bor. Bad ngi na ka liang jong ngi ka seng, lada ïa shi ïa long kumne, ngi mynstep ba ngin leit ban ujor sha MSPCB, ka tnat environment, kumjuh sha ka bor jong ki district. Te ngi kum ka seng HITO ngi trei na bynta ki paidbah, hynrei pat balei pat ki district kim shim khia halor kane. Mynta shipor ki la ong ba ki la khang ban tih, hynrei mynta ki dang tih shi tih. Na ka liang jong ngi ngim shu don sngewtynnat, ngim sngew ïahap ki ruh ba da u nongwei un wan ban tih ïa ki jaka ka seng jong ngi, u leh don bor, kam da jingbit na ki trai jaka, un shu tih, un shu leh kum ka jong ka, kane ka jaka ka dei, kane ka surok ka dei ka jong ki shnong baroh ban ïaid, hynrei u la tih kumba u tih ïa ka jaka la jong. Te na ka liang jong ngi ka seng, mynta ka sngi ngi la wan peit dkhmat, ngi la wan khang ruh ïa kane ba katba u pat lah ban shna ïa kine ba pynjot, ngim pat shah ïa u ban un trei, bad ïa kine ki JCB jong u, ki kali jong u ruh, katba u pat lah ban shna ïa kine ngim pat shah ban mih nangne. Khublei shibun. Ngi na ka liang jong ngi ka seng ngi la khot ïa u ban wan ïakynduh ïa ngi ba ngi ong ban ïa long meeting, ban ïa kylli ba balei ba tih ïa kane khyndew ba ki trai jaka kim don lang ban, kim ai bor ïa ki ban tih, hynrei na ka liang jong u um lah ban wan ïakynduh ïa ngi. U ong ban ïakynduh uta u rangbah shnong, uta u rangbah shnong ba ai bor ban tih ïa kane, hynrei bad u trai um wan ïakynduh, te ngi ïakynduh bad no kein. Te na ka liang jong ngi te lada ka ïalong kumne te mar shu ngi hap leh da ka bor ruh. Tang ba kan bha na ka shnong ka thaw. Kane ka jaka kaba shah ktah ka don ha Umjajua, Narbong area.